Oi, oi. Oi. Leading by 85,000 votes. Tama? Okay. Tak. Good. Good. 85,000 Oh, tak. leading by. Good. Tak. We hope for the best Dia one. bercuai dulu kami kopi. Huh? Dia bercuai TV KTV dulu kirali kopi. Oh, okay. Tak. Good. Tak. And proudly Usaling by 49,000 votes. Oh, great. Tak. Great. First pull up. Tak. Hey. Kubli shibu ni pigi paj ba ba e sen pan ngapding sobai pi shikani channel Voice of Khasi channel hagani ke janmet berke e kabanga kwa ban kren ko ki paj ba ba e kabanga sokhie ba hagani ke por kalong habanga pej ye kani ke video kabana shakmar ayu e Dr. Ricky Jason kan ye kaba ula comment haba ula job ye ka MP election hakini ki snam ki blandam Rega ai ke jingjia ke basose ya ke ba ublei ula ibet berula shimno eu shaladehi bat ke ai ke ba ngakwa ban keren hagani ka por ke ba menta ko ki pai ba bi bat ke ta kalong ba wat ai bangin klet no ya kita ki ba ublei ula sei haga ri khasi bi jongi ban ya dai gi ki red pai ban ai ke ta jing sakri ke ba khoi ke ba suba bat ban ai kata jing syakri ban yadai try mulo bat ko ki paj ba be ja bangi pet ye kata video kapan kan mau ru yangi ba ye ka dur kmat ka ba phu samriki jong i Dr. Ricky Jason kon katu ka dei ka dak ba ka lawe ka ba pernai lane ka jingkerman kawan hakari kasibi jongi lingba uni urang ba ubalaya lam lenti ye ka Voice of the People Party ubalaya lam lenti yaki pajba juga beri uhinyo trap syakata ka jinga long kawe syakata ka jinga teli bar syakata ka jinga e koki pajba be ngimla ban klet yu ne orang ba ubalami na kabanta ka jaj ban riu ka sibi jung yaka ba uang ngalayo sngaw yaka sur ka jong oble yaka ba ulak kren yu ban yang na kabanta ka jaj ban riu ka sibi jung ban ai ka jing syakri ka ba hok ka ba khoit bat ka ba suba dai ha une rang ba kin ku ki para ba i changa ha ka ni ka po phin yo i bat phin syam bat na ka ta ka daw ku ki pai ba bi i ka ba pen long yang aru ban pen kan mau biang ye phi ya ka ei ka ba i Dr. Ricky Jason kon ikran lane i kai ya ka chat pen riu ka si bi i chui ka jing i kai ka baning kong ka banga lap ya une u sakri jong play ba une politician ka kantin ka ba ikran ka baning kong e ka ong ka ba u ong tongin ya teipat ikan ike chat penriu tepriu tu belai tongin ya teipat ikan ike chat penriu kabakar pang badai hang ta ko ki pai ba bi habang perkhat kemut ayu kan ike jingte ike chat penriu ngayo i ike jinglong jong i Dr. Ricky Jason kon bante ike chat penriu kalong haba long kum long nong yalam de bandon kamen sim sauret de bandon kata kamen sim ban ya ka chat ban reu bat om tang kata ko ki pai ba ba ka jing ong i Dr. Ricky tung nya te pat i ka chat ban reu ka CBE chui ka dei ka jing ya teli ka dei ka jing e bar ka dei ka jing long ka we ko ki pai ba ba une urang ba jong ka chat ban reu haden ba ulai job i ka MP election ulai yang ban ya dan ka bentah ka chat ban reu ka CBE chui marwe ulai cha parliament Suabu unle ce parlemen ke jing syakran ben hari kasi bab don bun ki bru ki bakran ben une urang ba bo un poi tang hapo kana para umla ban let kran sedu parlemen don ru ki bakran ben i bo umla ban kran na parlemen yo por ban kran na parlemen na markim ai ka por here bang ipet ha parlemen marwe uyang bat marwe uyasat na kabanta ka chat panriu ka CBE chui kam tam e ukran uang ba tukan mau ya ka chat penriu ka CBE ya ka ri ka CBE chung kadi kata ka chat penriu ka ba ublei ula kerku ka chat penriu ka ba internet buru ong ya ka sarkar India ong ya ka ni ka sarkar India ka ba pat ula kam sensar ban ai
ke jing sakri nak benta ke chat penriu ke CBE cumi ban ai ke jing ada iki briu ki basai haki khap bordar kata ka wei ka mat ke beningkong berkeba aruang to ai ba pin itu lem no ika ketin ke CBE cumi haka kernet ke bapra uang banganget bahai ka wei ke si bapiru pinyo ngau bangan sakran ya ka ketin jonga habangan wan hakani ka parlimen enda pila itu ya ketin kasi jungi haga kernet ke bapra bot om tangkata ko ki paipa ba ye Ukraine ru ikani ka wei uong i government jongari India ban itu no ya ka ILP haga ban ai no ka ILP ya haga ri ka CBE jungi kenang bakan don ka jingada ya ki rit pat haga jela meklia bot om tangkata ko ki paipa ba ye ke ei ka bangak tak bah ka mensim jonga kalong kane ya ka ba u keren ha parlimen u ongkum ne tong ini teipat ya kene ka ri India ru kumju bat upen kan mau ne ketin ke jong blai bodu ongkum ne kumba uni hema ya uang tong ini teipat ya kene kenro ke belatwa bat kum ta uang ya kitu ki MP barok ki badan hang tu parlimen tong ini teipat ya ke ri India berkumju ko ki pajba bi hakani ka por ka pemerintah suabangan penkut hakani ka por nak wa ban ong ko ki pajba bi wat kelet no ike jing sakri jong uni urang ba juga chat penriu wat ai ba pin kelet no tang si tang por reto ai ba pin kan mau berkata ke jing kan mau jong pi kalong dak ba pin i ya laga jong ka chat penriu dak ba pin ya teli dak ba pin ya i iwe para kasi bat om tang kata to airu kakti kamon kakti kadeng jompi ban kersan lam ya ka voice of the people party bapen yo ya ka jing trei i Dr. Ricky Edgerson kon ya ka ba ula trei hakisnam ki bladam ba nanget bangin sayo khet yu to so ling ba ka jing kersan jompi ya ka ni ka voice of the people party hakani ka by election bangin yo ka jing job jang ka ni ka party VP but tang kata ko ki pat ba bi ngimdai ban kelat ya ke ka bagi Dr. Ricky ilatrei nak benta ke chat penriu ban ngimdai ban kelat ya ke ka bagi Dr. Ricky ila khot ya ke chat penriu seke jing ya teli bar ke jing ya long kawe bat dai hang ni ko ki pat pa bi ling ba ke jing wan jong i Dr. Ricky haga politik kala long ke jing kai yang ki pat pa bangin ino no ya ke jing let tavut jongi da ka bangi it's by da ka bangi pan pisa da ka bangi dawai gi MLA ban ai pisa Henry to ai bangin jet de ka hok ya ka ba ublei ula ai ngi ban jet ya ki nong mikmat da ka hok om dei da ka no kono kalenti ka wasneu lane kalenti ka bom dei pai ba ba ye ngange pidang kan mau ye Dr. Ricky Edgerson kon ban ngange pidang kan mau ye ka jing khot jong u kalong bangin ya tei pat ya ka ni ke chat pan riu da ka kti kamon ba da kti ka diang jongpi dak ba PI hakani ka by election nganget kan pen kemen yakin nong yalam juga voice of the people party but kan pen kemen yang iru ya ka bangi ngibut ikan nong rim jung i Dr. Ricky Edgerson kon ban teipat ya ka chat penriu ka CBE jungi dak jing eteli dak jing i te ko blei sibun ko ki pat ba bi ling ba ke jing kersan jompi hakani ka por ka bamenta ngan pen kut no igini ki jingkran junga lada pisong tenat igini ki jingkran junga sa like but share but subscribe ru ngan sanang pen mi susu nang ne shikman te kublei sibun ka kubor ka bakhadu kalong ka jingya teli kalong ka bor ka jingya i ka wanra e ka jingsuk bat ka jing ya buram markeliang in yo i ya ka lawi ka bapranai ya ki khun ki kti jama bat jongpi kublei sibun kublei she jarngo